Khublei shibun phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah biang sha phi ban pyntip biang sha phi ïa kane kawei ka notice khwai dohkha kaba best bha haduh katta katta ha ka 2 tarik bnai ba 3, 2024 ha Mawreng. Ha kaba mynta ka sngi ngan pyntip ïa phi ïa kane ka notice, bad ryngkat ruh ngan pyni ïa phi ïa ka video theh dohkha da ki nongpynïaid da i Bah Rang. Ha kaba ki dohkha ki long kiba best bha haduh katta katta ïa phi ki rawan ban wan khwai, namar ki dohkha ki long kiba heh bad kiba best bha ïa phi ban wan khwai ha kata ka sngi, khnang ba phin ïoh ei ïa kine ki lak, saw tylli ki lak. Te to ngin ïa sngap ïa kane ka notice ba ngan pule sha phi, bad katba nang sngap ïa kane ka notice, te sa peit ïa kane ka video theh dohkha ba nga la pyni ha phi, ha kaba ki nongpynïaid ki la dep theh dohkha mynta ka sngi hapoh kane ka pung. Te ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai khabam. Ba yn pynïaid da i Bah Rang, ka jaka ka dei pung i Bah Ditwor Mawreng, Kharnongwah Mawreng ha Mawreng. Ka tarik kan dei ha ka 2 tarik bnai ba 3, 2024, bad ka por sdang khwai ka long 10 baje mynstep haduh 2:30 janmiet, bad ka dor tiket ka long 1000 tyngka shi ryngwiang wei khwai. Te ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh 1,00,400, kaba ar 1,00,300, kaba lai 1,00,200, bad kaba saw 1,00,000. Ka mut saw tylli ki lak. Te kaba san 40,000, kaba hynriew 25,000, bad kaba hynñiew 15,000, bad ki don ruh ki consolation prize haduh 50 tylli mar 2000 tyngka. Te ka long kaei kaei kaba biang man namta jong phi ki paralok rawan ban wan sha kane ka jingïakob khwai, namar ba ka dei kaba best bha haba phin ïoh haduh saw tylli ki lak tang 1000 tyngka ka bai rung, bad kumjuh ruh ki consolation prize haduh 50 tylli 2000 tyngka. Te kaba kham sngewtynnat shuh shuh ha kata ka sngi ka don ruh ka lucky draw ha kaba phin ïoh da ka pisa 1,00,000 tyngka, kaba ar 15,000, bad kaba lai 5,000, bad ka dor tiket 200 tyngka shi tiket, lada phi thied lai ar tylli phin ïoh 300 tyngka. Ka mut 300 tyngka phin ïoh ar tylli ki tiket na ka bynta kane ka tiket lucky draw. Hynrei lada phi phim shim ïa kane ka lucky draw ruh, i Bah Rang in ai ïa phi da ka new scooty. Ka mut da ka brand new scooty. Ne ka bike scooty. Te ka long kaei kaei kaba best bha ïa phi ruh ban wan shim bynta ïa kane ka lucky draw. Nga kyrpad ïa phi baroh ki paralok lane ki paralok kiba don sha kato ka thaiñ Mylliem, sha kato ka thaiñ Mawreng, sngewbha wan ban shim bynta ïa ka lucky draw, 200 tyngka phin ïoh ei ïa kane ka pisa 1,00,000 lane ka brand new scooty. Te ki dohkha ki dei kine kiba la dep theh mynta ha kaba nga la pyni ïa phi ïa kane ka video ha kata ka 23 tarik bnai ba 2, 2024 ba la dep theh ïa kane ka dohkha mynnin sngi Thohdieng. Te yn shym jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lai noh ka Silver Cup, ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te yn die tiket lypa naduh ka 1 tarik bnai ba 3, 2024 ha ka por 2 baje nohphai sngi. Ka mut ha ka 1 tarik yn die lypa noh ïa ki tiket, ka mut 2 tarik ka jingïakob khwai dohkha. Te sa ïa wan baroh ki paralok rawan kiba don sha kato ka thaiñ East Khasi Hills District ban wan shim bynta ïa kane ka jingïakob khwai dohkha lane ka khwai khabam kaba best bha haduh katta katta. Te da kwah phi kwah ban tip kham ne, to phone na kine ki nombar 9856122912. Te tang kane, khublei shibun phi paralok baroh, sa peit pynkut ïa kane ka video theh dohkha da ki nongpynïaid kiba best bha haduh katta katta ha kane ka pung ha Mawreng. Te tang kane, khublei shibun. Wadia, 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 wadia. Tiat si tiat tu khiu. Oi. Aga ni ni kan. Lah. Reti hapoh se. Thiah na ni se, peit ni se ka biang.